ki paidbah ba kin long kiba ïaishah ha kane ka jingïaid lynti ka jong ngi. Hooid, ngi thrang, ngi thrang naduh ka mynsiem ba ngin lah ban weng noh ïa kine ki jingeh kiba ngi kynduh ha kane ka kynti kaba mynta. Hynrei ngi don tang saw ngut ki MLA. Ngim don ha ka sorkar, ngi don ha ka liang pyrshah. Bad kumba phi, phi la long ki paidbah kiba stad, phi bishar ïa ki liang pyrshah. Ngi don tang saw ngut, hynrei kumba ka long ka Voice of the People Party ka la kylla long kata ka seng kaba don ha ka liang pyrshah, ka seng kaba khlaiñ ban ïeng pyrshah ïa kino kino ki jingleh bakla jong ka sorkar. Kumba nga la ong ïa phi, hadien ba ngi la leit sha ki paidbah ha ryngkat ki mat jingkular, ba kine ki long ki mat jingkular ki jong ngi, ba lada ki paidbah ki ibit ban ailad ïa ngi ka Voice of the People Party ba ngin don na ka sorkar, kine ki long ki mat kiba ngi kwah ban ïakhun, ban ïaksaid kum ka party. Hynrei ngi la jop tang saw ngut ki MLA. Wat lada ngi la jop tang saw ngut ki MLA, ngim shym la shong thait, ngi la shong ban pyrkhat kumno ba ngin ïakhun, kumno ba ngin ïaksaid ban pynurlong ïa kita ki mat kiba ngi la kular sha u paidbah ha ki por ba ngi la lap ïa ka election. Bad kawei na kita ka dei ka jingpynbeit thymmai, ka jingpynkylla ïa ka bhah thungkam lane kaba ngi la tip ha ka ktien phareng kum ka reservation policy. Kane ka dei kawei ka mat jingkular kaba ngi la kular sha u paidbah. Ba donkam ban pynbeit thymmai, donkam ban review ïa ka state reservation policy. Baroh ki seng saiñ pyrthei ki kular ïa u paidbah lyngba kita ki mat jingkular ki jong ki. Ki la kular ruh ba lada ki don na ka sorkar kin wanrah ïa kata ka jingpynkylla ïa ka bhah thungkam lane ka reservation policy. Hynrei kaei kaba jia, phi i kum ki paidbah kiba stad, kumno ki kren, kumno ki pynpaw, ym don kawei ruh ka seng kaban ai jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party ha ka por ba ka mih shakhmat ban ïakhih pyrshah ïa kane ka mat kaba ngi la buh ha khmat jong u paidbah. Ka la don pynban ka jingpyrshang ban theh umpjah. O kine ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ki leh shit khlieh palat, ki leh shongshit palat, ka lah ban mih ka thma jaitbynriew ha kane ka jylla ka jong ngi. Hynrei kum ki nongïalam kiba sngewthuh shai, ngi sngewthuh ba kan ym wan kata ka thma jaitbynriew, namar ka jingdawa ka jong ngi ka dei ïa ka hok, ka dei kaba shong hok, kaba shong aiñ. Bad kam dei kaei kaei ka jingdawa kaba ngi khwan ïa kaba ngim dei hok ban ïoh. Dei namar kata ko ki paidbah, ngi la ïaid bad ngi la ïakhih, ngi la rah ïa kane ka mat hapoh Assembly, ngi la ïatai. U Chief Minister u la kyntait ban ïakren ïa kane bad u la bthah ïa ngi ba lada ngi ngim hun ngin leit sha ka ïing kashari lane sha ka ïing bishar. Hynrei kum ki nongïalam ngi tip ba ka Assembly ka dei ka jaka ban thaw ïa ki aiñ, ïa ki policy. Ngi la pyrthen ïa ka sorkar ba lada ka sorkar kam sngap ngin pynlong ka jingïakhih, bad ngi la pynlong ïa ka jingïakhih paidbah, ngi la pynlong ka jingshah thngan. Kam dei kaba suk ban shah thngan 221 kynta lada kam don ka jingskhem jingmut lane ka jingkut jingmut kaba skhem ba ngin ïeng ban ïakhun na ka bynta ki samla ki jong ngi kiba don hapdeng ka jingeh ha ka ïoh kam ïoh jam. Bad ngi la ïakhun ban review lane ban pynbeit thymmai ïa ka reservation policy katkum ka jingdon paid hapdeng jong ngi bad ki para Garo kiba don ha kane ka jylla ka jong ngi. Ka long kaba sngewtynnat ba hadien jong ka jingïakhih lyngba ka jingkyrshan kaba radbah jong ki paidbah, ka sorkar ka la hap ban pyndem. Ka sorkar ka la hap ban pyndem bad ki la kohnguh ïa kaei kaba ngi la dawa ba kin thaw ïa kata ka expert committee. Ka sorkar ka la thaw ïa kata ka expert committee kaba la pynlong ïa ngi ba ngin weng noh ïa kata ka jingshah thngan kaba khlem buh por. Nga nud ban ong hangne, lehse ym pat don kawei ruh na ki seng saiñ pyrthei jylla Meghalaya kiba la lah ban pynurlong ïa kawei na ki mat jingkular hapoh lai bnai, kumba ka Voice of the People Party ka la lah ban pynurlong ïa kawei na ki mat jingkular kaba ngi la buh ha ka manifesto ka jong ngi tang hapoh lai bnai hadien ba ngi la shah jied kum kita ki MLA. Ka long ka burom ïa ka Voice of the People Party. Ka long ka burom bad ka jingshngaiñ, ka jingkmen ïa ki paidbah kiba la jied ïa ngi ki saw ngut ki MLA jong ka Voice of the People Party. Ba kan ailad ïa kane ka komiti ba kan pyndep ïa kane ka kam hapoh 12 bnai. Kum ki nongïalam jong ka party ngi sngew ba kine ki 12 bnai ki la long ki por kiba jla leh ïa kane ka komiti ba kan pyndep ïa kane ka kam. Dei namar kata ka daw hapoh ka jingïalam jong u General Secretary jong ka party, Dr. Ricky A.J. Syngkon, uba long ruh u kyrtong MP uba ka party ka la ibit ban sei madan ha kane ka election MP kaban wan. Ki la leit ban ïakynduh ïa ka sorkar, ïa u Chief Minister, ban ïakren bad ban pynpaw ba kine ki 12 bnai kiba ka sorkar ka la ai por ïa ka komiti ki long kiba la bun palat lane ka la jlan palat kata ka por. Dei namar kata ka daw ngi la pynpaw ba kane kam dei than kata ka kam kaba eh haduh katta katta. 6 bnai ka la biang ban pyndep. Ka Voice of the People Party ka la ai por 6 bnai ïa ka sorkar ba ka dei ban pyndep ïa kane ka, ba kane ka komiti ka dei ban pyndep ïa kata ka kam kaba ki dei ban leh. Bad la wanrah ïa ka khubor sha ka party ba hadien ka jingïakynduh bad ka sorkar bad u Chief Minister, u Chief Minister ruh u la pynpaw ba ngin ïaleh katba lah ban pyndep, lada ngi lah noh wat hapoh ka 4-5 bnai ban pyndep ïa ka kam jong kane ka komiti. Kumta ka party ka la mynjur bad ap ïa kata ka 6 bnai. Hynrei kaei kaba sngewphylla, u sdang don kiba sdang ban kynthoh shano jah kata ka expert committee kaba ïakren na ka bynta ka reservation policy. O kato ka jingkhih jong u Bah Ardent shano ka la shu kut noh. Nga kwah ban ong na ka bynta kito kiba kwah ban pynsngewthuh bakla ïa u paidbah, ka jingkhih ka jong ngi kan ym leh ei. Ka jingkhih ka jong ngi kan ym shu kut noh kumto. Hynrei ngi long rangbah ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Haba ngi la ai por ïa ka sorkar 6 bnai, ngin ap. Bad mynta ka dang ïaid kumba 4 bnai ei. Ka party ha kine ki khyndiat sngi kan sa ai ka jingpynkynmaw, ka reminder ïa ka sorkar ba ka dei ban pyndep kham kloi lane hangno ka la ïaid kata ka jingtrei jong kata ka expert committee. Ngi bud dien na ka por sha ka por ki kam kiba ngi trei, ko ki paidbah ba ïeit. Bad ngi long ruh kita kiba pynkhreh ba lada kata ka rai lane ka jingpyrkhat jong kata ka expert committee kam ïadei katkum kaei kaba ngi kwah, ngi kwah ym shongthait, hynrei ngin ïakhih biang, ngin pynlong biang ka jingïakhih ba ngin ïoh haduh ïa kaei kaba ngi kwah, ko ki paidbah. Hynrei ba ka sorkar ka dang sngap, ka dei ka kamram jong ngi ban ailad ba kan pyndep ïa kata ka kam ha ka por kaba ngi la mynjur. O ngi la ïohsngew ruh ïa ka jingpyrshang ban pynsngewthuh bakla lyngba ka jingkren jong kita ki nongïalam jong kiwei ki seng saiñ pyrthei. Khamtam ka jingkren jong uta u Deputy Chief Minister ha man la ki meeting, ngam tip shuh kaei kaba pynlong ïa ki ba ki sdang ban kren kulmar. Namar ba ki la i kat shaba leit shu prah shi prah, da ïathoh ruh prah, khawai khun ruh prah, dih sha step ruh prah, shu wan thiah mynmiet ruh prah. Kane ka jingrwai prah, ka jingsawa jong prah ka la pynlong ïa kine ba kin kren kulmar. Kat ka kyrdan jong u Deputy Chief Minister, ha ki rynsan, ha ki program kiba dei ban kren ïa ka mat ka phang kaba la buh, ki sdang ban kren siat pynban ïa ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ba ong hana ba don kita ki nongïalam, balei kim ong ba u Ardent lane u Adelbert lane ka VPP, pynpaw beit seh. Haba dei ma ngi te kiba ïakhih na bynta ka reservation policy, ym dei kiwei pat. Hynrei ban kren siat ban ong, o ba don kita kiba kular ban ai kam ai jam ïa baroh. Ngi khlem kular ban ai kam ban ai jam ïa baroh. Ngi khlem kular kaba kum kata, hynrei ngi ong pynbeit ïa ka reservation policy namar ka noh shiliang kumba ka long mynta. Kata ka dei ka jingdawa kaba shai ka jong ngi. Hynrei kum ki nongïalam kiba don ïa ka jingkitkhlieh, ngi don ïa kata ka jingthmu, ngi don ïa kata ka jingpyrkhat. Lada u paidbah u ai ha ngi ka lad, kumno ba ngin wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, kumno ba ngin pynkhlaiñ ïa ka pla tyngka jong ka sorkar, bad ynda ka pla tyngka jong ka sorkar ka la khlaiñ, ngi lah ban thaw ki lad ki lynti kiba bun ïa ki nongshong shnong hapoh ka jylla. Ngin pynbiang ha kaba ïadei bad ka koit ka khiah, ngin pynbiang ha kaba ïadei bad ka pule ka dangle, ngin pynkhlaiñ ïa ka kamai ka kajih, ngin thaw kam thaw jam katba ngi lah na bynta ki khun samla. Hynrei tang kawei kaba ngin kren shai, ngin ym knieh kam na ki paidbah kumba ki paidbah ki shah knieh kam ha kine ki sngi kiba mynta hapoh ka sorkar NPP. Ngi ngim kular ban ai kam lut ïa baroh, hynrei ngi don ka thong ba ngin ïakhun ban kyntiew ïa ka jylla ha ka ïoh ka kot. Ka long ka jingthrang ka jong ngi ba kawei pa kawei ka thliew kan ïoh ïa ka jingim kaba biang, ka bam ka dih, ka kup ka sem, bad ka koit ka khiah, ka pule ka dangle. Kata ka dei ka thong kaba ngi kwah. Kumba ngi ju ong, haba ngi seng ïa kane ka party, haba ngi trei katne na bynta ka jaitbynriew, ngi tip biang biang ruh ba ha kawei ka sngi ngin hap ban ïehnoh ïa kane ka pyrthei, ngin hap ban khapbrip noh ïa ki khmat ki jong ngi, ngin hap ban leit noh na kane ka pyrthei. Ngim tip lano ngin leit, hynrei tang kawei kaba ngi kwah ban ïathuh ïa ka jaitbynriew ka long ba ha shuwa ba ngin leit na kane ka pyrthei, ka jingthrang ka jong ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ka long ba ngin ïeh bad ngin aiti pateng ha ki longdien mandien ïa ka jaitbynriew kaba khlaiñ, ïa ka jaitbynriew kaba ïatylli, ïa ka ri kaba shngaiñ bad ka ri kaba riewspah. Ngin leit na kane ka pyrthei ynda ngi la lah ban pynïoh. Kata ka long ka thong, kata ka long ka jingangnud ka jong ngi. Namar kata ka thma ka jong ngi mynta ka dei pyrshah ïa ka bamsap, pyrshah ïa ka jingduk bad pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat. Ko ki paidbah ba ïeit, nga tip ka don ka jingshah knieh kam kiba bun. Bun mynta kiba duh kam namar ba la ïoh beit tang kito kiba don ha syndah jong kine ki party kiba synshar. Phi don ka jingïadei bad u minister, phi pahuh kam. Lada phim don, phim ïoh kam. Kata kam dei ka sorkar kaba ngi kwah, ko ki paidbah. Dei namar kata ka daw ka thma ka nang ïaid nangne shakhmat. Bad mynta ka snem ka party ka la pynpaw ba ka thma kaba kham ha khmat jong ngi mynta ka long ka thma pyrshah ïa ka bamsap. Ha kine ki khyndiat sngi phi la i ba ka party ka la ai ka khubor pyrshah ïa ka sorkar kaba la weng.